Kajing don ju us imu kami ha kajing sha ka dei ban peit na kamta kajing yai bet ju kisnong ki thau bat kamta me ya ka san sha snok san char thau nei ke ai ka bale thu da kirang ba ju kisnong kanchetres Bishnupur ha ka fratrek urpang ajajar pu ar kawan ra ya ka lawai ka bodom na kamta kisnong ki thau uba kebi nong bri rengkat ba katengan ngot kirang ba ne ka te kisnong ha kajing du bagana to khobor ka fratrek urpang ajajar pu ar kele thu namar ba kajing bom shimkhia jong acting sim pakam juru ya kajing shat kala jong ui ke babon kajing ya kandu kajing tho ba kila ai kalawan ra ya kai kajing ma ya bet hapo ka te ka snong kat hadu ba ki pai ba kila du shibon kila jing yarap khamtam me akapor bawan kajing khangdam kani kajing bam shim khya jong usi mar kum juru ka district council kala pelong ya ka snong bani ujono seying bisar Snong Kanchetres Bishnupur kabadan haki thain laban hante hangni agak ni kanong ba shalom ngaran hangni mangangari ba kibi nong bri idani ba Richard H. Dekhar iba Alam Muten pada iba Sudip Kenjing tingi wana kani gasngi kapang ka ba padenge kalong ka ba jingsi sya ngim sim lakwa wan mi samadan yak wan panpau ki ke ngi persang hi bani penbek ki kam ki jam hapo henrei kembang ka kalangiat yangi ngimla lak nakata ti kembang ka parthehi ngi laya ya kan ka media wall ka bang ngimla lak ngishimi gani ka kabui ka bangin wan kamtam gi para nong song snong kibla wan hakat ka darbar ka bangila panlong bangin pensyang in pentip yaki kala jayu gini sisnem hadin ka jingmi na ka darbar tika phang jo gani ka darbar ka jo gani ka press conference gani ka por ka dei amburam acting cm yakarai bat ka man upai ba acting cm melim juga imam melim umburam ya karai ba kamon jong pat ba kani kala ja kalong ba ka snong kala suya kum tu klemdan ki committee executive committee udan tang rang ba snong te hakajing long lui jong ki dong song snong bar ka snong ka song sup song san te umdan man wa kwa banya ban le huri hura hak snong ka thau ki kamera e ka ta ten re hapreng jo kani ka jingya lenti jo ka snong ye i ka jing nang jing hiar jo ka snong jing hiar ka snong kalong bangi i habaya bari judon ban kren snong habaya ki rang ba ki wala habaya bu extra ba snong ro dan ban kren nakala itu ka snong te kata kala kata yang ki rang ba ki image ka jongi ki rang ba bana tangi la ya kren yang kai baca te mono kumnor ngilali jenthot ngilap ngisem ba uni orang ba snong ubarim saus nem ukramdan sanan ban pen skem ni gani kata kalong ka sanan jeng ukala kud hu arjar khan rio bat uyo haus nem arjar khatsan par hula kut ikani ka sanan tingi ngili ban confirm ya kan ga yeng sim nai lali ban confirm ya kan ga yeng sim ho kila kan kisei ka file jong ka snong ka jongi kila pa ka sanan kala kun te hangta ngila report husiem halo jong kata ngila san ngila tho eke report ki ke bar khoy par hakata usiem ula khot yengi shagani ka meeting haka arpo tarik march arjar arpoi par hula khot akata ka meeting tula khot lang yuni urang basnong barim habang ni kirang ba sangut ki namanta jo kasnong kabang ilaya mi banya ujore kata ka jingkut jo kasana bat ka jingmom dan darbar snong tius im nilai ap kamba arpu min ngila poi klo nilai ap kamba arpu minit hendai kansan dang ilarung kata ka jaka banlong meeting uwan kansan wei menteri min nai kharlukhi larangam bakala uang be direct ba uni extra basong numla wan mentakasni in sabu por biang ka we ar phominin ngi abe kata ka por te lakatar ngi buram hi darin kata ngilai banya kendo yang usi emadin nai lali banya kendo ya usi em kata ka por ula ai jimut yangi kumni ong le na kumni piran sautli ki dong ki jong pi lum ki meeting dong ki jong pi pentip ki bre wakala kut kani ka sara make awareness for the people for the resident ban pentip ki pak fidan kam ya ka darbar te ke ibangile ngila bot ya kata ka jing batha jong sim on da fil akut ya kata ka meeting dong ka jong pi sawan biang sanga wanra ikisaing ki signature de gibreo but da fil anra ngisi penbe ya ka darbar ba kaman tingila le kumdung ngila pelong ya kata ka darbar ka baning kong ngila pelong ha apa Kanchetres sa 10 tarik April arpo we nang ta por kandai beje mestem haka ju ka singirung ngila pelong ha haka dong environmental compound kani hak 10 tarik hi nyo beje janmen But hari itu kata ngila penlong hapa Central Bishnupur haka kharlai tarik haka penrich teng janmin bara haka khat sau tarik ngila penlong ha New Kanchetres bara sau tuli kidam ki para nong song snong
kira yawan mi lut barkhoi man ngila save ki notice ki breu nya thu ye ke jingja bangim dan executive committee ngim dan committee dong ngim dan kinu ki seng samlang ngim dan ki seng long kami barkhoi hangta barkai ke jing menjur ke jongi ya kata bangin penlang darbar ti yang to tengil adep khat sautri khat santri gi ngile no sang suem ngile na kita ki kot ki sla baro ngile na shu da bangila poi hapa yeng jong suem ngilai ai ngilai ya keren badu sibun ti ngilai ya penbek no bangi ong bangin penlang darbar no kan nyau tarik bar hapring jo kata kajinga keren badu kum usim ngi buram pala jo hapa ki mangi so sarong bangiran ni usim bat la du dei tang wak ting sim ro ni so buram bayo bat ula ai ki kentien ki jong ki ba ai man sim si sayangi bat hapa ula ai kata ula kubur kata kajing penlang darbar ki jongi ula ai ki kentien bat ka ai ka bajang ta kalong ba ni pan idan irang ba jengi wei ipan ne ka jitho yang suwa tho sa kan ka aplik kan information jengi shapi bang in penlang darbar so tho sa allowed or I approve the darbar yang isim yang ngan mai jing tho ero ham henry kaktin ngi khasi ngi kaktin ka di ka sim ngila kren ngimla ban ngut ya kaktin ka ngila kren tingi ngi sukumen pakat usim kren ngimla ban penbor na ka jing shania ka bangila sang menya nanti na do kapor bala kut kasanan henry dala po ya kan kapor te layak ka kapor marhaba kalayan kejayu hakata kejing kendo khatsan tarik ngilai thu ban penlang darbar kan nyau tarik uang sawan mandi khat khandai tarik sawan ra ka proceeding jong darbar girai jong darbar bat ngan sa ai ka sana yu rung ba snong bathmai bat la de ya kata kapor ngilai ayai ngila penlang ka darbar ka lang ka so ngi dakata ka jing menjur botsin ngilai chepo ka deputy commissioner pan ya permission ban whole public meeting mar ka to por kadan ka awareness kadan ka jing kan ka rumors ka ba ong ka second wave kan one ka jok covid kanang ka protocol ka strict ting i ba ka kam kalong karke lada ka jago ma ja usne mar pau kan khang lai banai kin nang system shu hadu ki covid committee ngim da national ka covid relief ngim da national athau ngim da ni apeng to ka por te hamar bang lai i ka to hending issue dan bang bang idon you we no song jongi ubade umle jongi hi ulai arab ikiduk kisuk pun kikam kijong tendri ngimdan ei ngi susim yu tang kum no song ngim sim yu kum ei ro sim kum we no song nong jongi bo no snyang sa kasnong bar hadin kata ba ula khot yengi ula ong yengi bonon kha khana trik ngila pelong ka darbar ba ngila pelong darbar ki pai ba kilawan mi ki brio no dc office kilawan ki brio na po sp office kilawan ki security ki download bar khon but kiladon ki jingring video ya kata darbar kiladon ki jing shandor kiladon ki jing sign ki bri ki ba aten ki ba ki la ai bat ki mobile ki address ki jong ki bar khoi bar henry khindiak ngan phaidin khindiak hakpor bang ong use man palong darbar soba pha observer yomentry soba pha mentry ban observer wong umdan kam kata ngi shania ya phi bakal ya dan ti kasnong kan ni phiala man pen imbyang ki kasnong wong umdan kam ban ai observer mar phim dan huri ra hasnong athau jong phi shania ai kata ro Mereka tugas ni don ya ke ni don ni ketika official nak kaleng government DC office pengiyo permission ni penlong ke darbar kalau ke bejam lajit ki yurang basnong lajit yu assistant rang basnong lajit yu treasurer ban lajit yu secretary bar hadin jo kata ki pai ba da jingkemen kilawan ai ki riu rang ba jo kasnong kilawan man ai ki jingkren ken tho ba jing ai man sim jing ai khuble ki ni ki basha jiat thamai kaja kadang ke jingja ka ba kaba penpar yang kriat haka kan nyotari ke sini balakut ke darbar janmen kadon ka khubor ham saya laning ikot ka tin pareng kata kalong ka viral whatsapp bat haka ta ka viral whatsapp kalong ba hana usim ula ai jingmut ban pensange sai kan ke darbar ngam tip ka barung haka jingmut ka jingu khat santrik kan rutuk layak permission la intimate yu layak permission ke DC nangta uang kata ka viral whatsapp ong hana ba la yu la ai jengmut ban pasange sai kan ka yu shu ai jengmut ken dei officially ni khimya hiru kata ka siti ni khimya information par hanor jang kata niyo sai ka we ka information kata ka rumors ka spread anta kalong bala thung so yo ya we u brio na posnong jisang ni sawut ki bala mo ka ban mi khmat ban boy ka jing juare la dadang kam e ban bo officiate ni mong acting ru nomor ka provision kamdan bantung acting rang basnong war ka court order ka balakang persya bantung acting rang basnong war ka provision ka milliam samset appointment of headman kamdan gum kata ka provision bantung acting rang basnong ti bada kata ka darbar abang ina pelong ya kata ka darbar ngi yo ya kata ka news balati balatung so acting rang basnong ka balang out of the provision of the law
po yeng siem ban lidra ya kata ka provision bangilai coach po buji mesen nang leng ni ap kanu hadu khade buji kristeng ru ukram man mi shu siem siem dala phone ru sim ya ka phone ban ngin summit kata ka proceeding jo ka darbar ka jongi barapur bangil ngila phone tre shu kai ka bajangi dan na preng jongi ki balen ki rangba ka strike ka main ki jongki baki ong yang ni le chadris council ni kendu yo cm nomor baka ka discouncil ka don link ber ka ki darbar cm yeng cm bar mi lali chata bakala discouncil kalong kam halor nama gidan elek em eleka ever khoi tingini direct u cm ni a ye ga president ga jangi henry wat ka le cm ru u khamle ei u shubo menti u kham take initiative e ban solve ka problem bar hadin jo kata hadin bangilai ka kana tering ilawan phaino ilahun ila summit yeng cm ga president ga jangi bar hadin bangila summit ka president ga jangi apa yeng cm ke ka baja kalong u khot yengi ha ka arfulai tarik April kat kendai arpor fair fulai lakot bada ukhon hangta ukhot lang buri akting rang basno dalai khot hangta balakut kata ke jingalang kampoi hi sikmakut rom ngi siathu ngi pinkan mau u nadu February ko no miwan nadu bangi wan ban pentip u ki meeting dong dijongi nadu bangi wan ban yathu ban penlong darbar nadu bangi yathu bangila yo permission nadu bangi yathu bangila dep ka darbar bar khot nadu bangi yathu ya kata ka fitung angtang akting rang basno dan dalakut ukhlam ai rom ya kanika resolution jo kata ka meeting bat kata ka proceeding ka bangi bu jong ka darbar ka bangi pansana ru klam ong issue e kata ma chos na bai bat nadu April hadu August several reminder ki sibo bon ki reminder ng lapha ki kilang ki jikpa namangi buram tengim kwa ban le ye ru ni buram ni na ka jimun kam na ka jong ka covid jo e jing ja jo ki lockdown ki ke tang ni sim be kata handai ki parang ba dang le shong hapo snong yong kani kamlong shu ka last option ka jong ni ha ban le chipo ka court ni le chipo ka high court bara bangila le chipo ka high court bangila poi hapo high court kawi kalong ba ngila suthu apring gitu ki lai banai bangi am nadu April hadu August kalong ngi ap ngi suthu ngila sha syukur house im kipai nong song snong ni burom yo sim ban ngirang perkan bakanu kanu ka kantin ka bami nak sentur usim kalong ka basisha bar ka bakantang kanu ka bakantang kadon ka bor haka om dei banyale kai bat ka kalong ka ka basngo si basngo le rain ban tip par banyo i bo acting sim ka hima meliam bat ka jing shisha bat ka jing ketang kamdon jakashu asu yo raja ka hok jong khon urayat na ka benta ka mentoi simen habo sim burom me ka ktien ka baulak khlei bat burom yelade kata ka mut burom yelade na kata ka daw yo i ka jing perta jong babon kisnong ki babon kisnong na ka por ba dawai ka hok ka pen leran ba pen her dore ka hima meliam te nomor ta daw ka arp sau tarik jong August ni la file ya ka case apa high court bar ka high court kadika case ka baklo item tang hapo December ni la dep ya ka bar hakani ka case ki ulaya jong sim ulaya jong district council ulaya jong acting rang basno ex rang basno kila kubur nila na kila approve ya ka darbar ka jongi hakmat jong nong bishar kila approve ki ong imdan persya ban aisanan nadi bar nong bishar wong kumno ngidan ni ka court order jongka ban yong lada fi menjur kumtang ngan close na ikan ka case tu ai ka order kalong ba yong sim wai por ha khat sau tarik December wai sau sim bar wong hapo sau tayo la ni 1 month ni sibanai pendep na ikan ka kam pen khoi na ikan ka kam kan dep am deja buram hakadu khat sau tarik January ukrem le e hadu mentang ngintip ukrem juba beran ya kata tede ta kadang ngi jit ikan ka sing last option ngala banang ngi non media ngi nyathu ya fi ki pai ba bar khoi wat kiwi kisnong ki thau ki ba dan ki jikendo ki jo ki jikendo kom kine ni ai men sim ya fi yang ba ya ka hok hakanong rem yai tre nam ta kisnong ka thau ni la ku jingmut la ka jing penwit kawan kan ni ru ngi nya chaprang ban ya tre na bata kam ya ka ba kam ya jo kisnong mar kasnya kala her arsut haki comes new haki jing di jing pendi buat ke jing lengkar ke jing do ikiskim wat men kani ka beautification jong ka city nomor ka jing tap san hus nem jong ka state ka kisnong Vishnupur kan sir ka khlamyo ikiskim tenre nasuka ban yathu e phi ba kum ki noksong angit ba phi na preng jong phi ru ba iwei phi gi noksok nong ai ngin na yai no soneng be shakasnong chakthau ai bingin penim ya ka jinglong jong ka snong ka thau pat ai bi snong ki thau kan long ki bi ai be ni kermen ka tangi mani kermen bakani ka bangi ka khubor ka bangi ai hagani ka janmen kan long paka kam ka jingi kan poisi ka bakut pan ngin yo ya ka thau bangin yo ka snong ka ba im khubli sipun